Apat sep sengi Bashir kai yakine ki brio. Ka apat sep sengi ka badai kata ke jingslai kabala imahi khat kala salat jam ya kita ki jaka. Ha ka baki pai ba na snong kila lenyar brio kila shudwai blay bed. Khnang bakin lai na kano ka jingjia ka pasniu. Kane ka jingjia kade ka bala jia men ka sitarik bat artarik ubnai Julai usnam arhajar arpausan. Bat kala jia hang ne hapokari India jongi hi kata hapok jela Himachal Pradesh. San puwe ngot ki men sembreo hadu kane ka khliap mat ka bamenta kila khlat hasyan. Palat chispa tam ngot pat ki dei ki bala men saujur. Ki bor bade penya chok te jela Himachal Pradesh ki le tho bamenta ki dan palat ar ngot pat ki breo. Ki bala jak klep hadin ba maki lelek kat bala banwat yaki Hendrai Kim Siam ya kita ki breu. Palat ars patam ki yang breu kila syak penjat penpra ha ka jingslai Patkas Sarkar Himachal Pradesh ru kala donang palat kembal lais 4 crore tingka namar ka jingsya penjulor ki jaka ki puta ki yang ki sem ki badai choka sarkar hang tai hapo ka jela Himachal Pradesh. Ki video ngilingit kila sapriang ki social media bat hang ne pila ban sakhiru baka jingslai kalong ka ba isher khaiba hadu kata-kata bat khamtam baka jela Himachal Pradesh kadai ke jakari lum bat kumta ka ka barat ba ka ka ba he ka ba sau klep kala selat na phang kat ya ki badan halenti ya jongka menta ki pulet ki sipai bat kumju ter ki beri bade pelaj kila sutrai mit labat sengi banyarap ya ki lanat ki belasak tajur na kate ke jingslai palat cis patam teli ke dukan breuru ki badan na kate ke jela menta kita ke dukan ru ki lasak penjat pralut ha kane ke jingslai Prime Minister cakari India Narendra Modi ula peni ka jing sngolam bola pha mardor ru ya ka jing yarab sakilanat ha kate ke jingslai ha kate ke jela Himachal Pradesh.